Hello paralok baroh, mynta ka video kaba ngan pyni ïa phi ka long kumno nga shna ïa u nam ding, u khnam ba meh ding. Da ka ryntih nga tang shu siat jraiñ ka bthei bad ka meh ding puk. Ale ngan pyni ïa phi mynta kumno nga shna ïa uta u nam ding. Te mynta ngan pyni noh ïa phi kumno ba nga shna ïa une u nam ding, u khnam ba meh ding. Mo. Te nga donkam ïa une. Une u dei u stand peit. Phi u stand. Te ngan phut noh ïa une namar ba lada phi leh da u seit ruh ka long hi ha jaka jong une. Te nga don une te nga shu leh noh da une mo. Te mynta ngan thew ïa une kumba 10 cm ei ei mo. Ngan thew ïa une kumba 10 cm ei ei. Ngan ot nangto. Mo. To. Nga la ot kumto. Tang katto la biang mo. Bad nangta pat de hangne ngi donkam ïa kane ka jingpruid phi. Jingpruid. Te ka jingpruid ngin sei ïa kato buh sharud bad ngi donkam ïa kane. Phi kane. Te kane. Ngi hap ban khoh bha. Phi, ngi donkam tang ïa kane. Te nga pat de nga la dep khoh ïa kane namar ba kham jynjar ban khoh mo, ha ai suki suki te. Na mynta ban phin ai suki suki kumto. Suki suki peit kumto phi. Phi donkam ïa kane ka, ïa kane jong kane ka jingpruid. Te nga pat de namar ba ka jynjar ban khoh. Te nga la dep ban khoh lypa. Peit kane nga la dep ban khoh phi. Peit nga la dep ban khoh kumto, nga la dep ban ayu. Te ïa kane ngan leh kumno. Buh ino ito sa side. To, ngan thew katkum ka size jong une u ayu. Phi. Bad nangto ngan buh dak noh. Tok. Te nangta pat de to la biang katto te hangne ngan ai kane ka Fevicol. Apna mo. Fevicol. Ndet uto. Buh uto sa side. Nangta. I hap pyndait Fevicol kumto. Nga la dep nangto pat de. Phi la ïohi ba nga la batai ïa phi. Te hapoh jong une hap ai kumto. I hap kyllaiñ kumto. Te nangta pat de hap pyndait bha kumto. Mo. Ai da kti kumto, kumto. Peit phi, la biang kato. Te nangta pat de ïa kane ruh ngi donkam. Ïa kane ka kyndok jingpruid mo. Ïa kane pynlang kumto. Kumto. Te nangta ngan teh da une u saikor. Nang saito, saikor ngan teh kumto. Plan ha kumto. To, kumto pat de ngan shu pynsnoh kumto shato malu mala. Ngan khap noh da kane ka kynshi. Tapi la long. Te nangne pat de ngan hap ban ot khyndiat. Mo. Ala. Phi nga la dep ban ot ka la rit kato bad hangne ruh ka la ïadei bha. Tapi la biang kato. Te mynta pat de kaba sah ka long sa tang u prek. Hi, nu prek. Nu prek phin hap ot. Ngi hap thew bha ïa ka size jong kane katto. Te ïa une u prek pat de phin ot katno. Mo, nu prek haduh phi lah ban ot haduh 6 cm. Dak nangto. Bad nangta pat de. Hi, nga la dep ban ot kumto. Nga donkam ïa une. Te mynta ïa ha une u prek pat de ngan leh kumno. Te nga shim ïa une u nar. Peit une u nar phi. Te ngan thew biang ïa une u nar. 8 cm mo. 8 lane 9. Ngan ai 8 cm to. Ïa une u nar ruh ngan ot. Kumto. Une uwei ruh kumto. Phin ot. Tang kumto sa kumto phin ot. Ngin hap ot noh une saw tylli ngi donkam mo. Nga la dep ot noh une saw tylli. Da ki nar saw tylli mo. Te hadien nangta pat de ha une u prek. Peit une u prek phin hap buh kumto. Te nangta une uwei kumto. Kumto. Bad sa une uwei kumto. Bad sa une uwei kumto. Ih, balei ba nga buh kumto? Phin sa ïohi. Peit ïa kane ka video haduh ba kut, khnang ba phin tip balei ba nga buh kumto. Ngan kyllaiñ une u saikor khnang ba kan skhem malu mala mo. Tang ba kan skhem te sa ngan kyllaiñ sa da ba la tip. Te mynta pat de kane ka dei ka jingleh temporary. Mo kam dei kaba leh shisha te ngan shu ai da ka black tape mo. Long nga shu ai kane tang kum ka nuksa ïa phi, lada nga shna shisha te ngam leh ruh kumne. Ha une ruh nga hap ban da welding bha. Namar kan skhem te kane long tang ka jingpyrshang kaba rit mo. Kyllaiñ da black tape kumto. Ih. La long kumto. Te une pat de ngan pynïar kumto khyndiat. Ngan pynïar. To khyndiat, ñiar kumto khyndiat, ñiar kumto khyndiat. Ih. Bad hangne nga donkam ban thew kumto. Nga donkam ban thew kumto mo. Te haduh hangto nga hap ban pynskhem, te ngan buh dak noh hangto. Ngan ai dak kumto. Te hadien nangta pat de. Ïa une ngan ai kumto, ngan pynben khyndiat mo, khnang ba un ïa dei hangto kumto. Ngan ai kumto khyndiat. Ai kumto. Ben kumto. Ïa dei hangto kumto. Te une ngan leh kumto. Haduh hangto phi. Te hangne ruh ngan ai hi da ka black tape. Ngan ai hi da black tape hangne ruh ngan pynskhem khnang ba kan skhem mo. Ïa phi ka la long. Phi une u khnam. Te pat de hangne ngan kyllaiñ da une u sai. Sai byrni mo. Sai byrni. Ngan kyllaiñ kumto. Ih, malu mala. Ih, nga la kyllaiñ sai byrni hangto. Te mynta ka la biang une pat de ngan thep hangne. Te hangto nga la thep. Ih. Te bad nangta pat de ngan shna noh sa u khnam kein. Ïa une u khnam ruh ngan ai da kane ka sner syiar mo malu mala. Sner syiar, une ruh ngan kyllaiñ da une u saikor hi. Ngan shu ai malu mala une u khnam mo. Phi nga la dep ban shna ïa une u khnam. Te mynta sa tang ban leit teh snoh, la biang ïa ngin leit teh snoh. Mo. Kane ka rynti ka la dep shna mo. Ïa ka rynti da phi lah hi trai ban shna. Kam da jynjar eh. Te ngan rah ïa une u. Une u dei u namding mo. Ïa. One, two, three. Phi ïohi. Ai sha nga. Phi ïohi la meh. Phi ïohi. Peit. Long kane ka dei tang ka jingpyrshang kaba rit. Lada nga mut ban shna da kaba kham biang, kham bha, ka mut ngan hap pynlut pisa khyndiat ban shna ïa uto u nam ding. Te mynta phi la ïohi ba ka la treikam ka la meh ding hangtei, nga tharai phi la sngewthuh, phi la ithuh ba ka treikam shisha lada ngi shna da kaba shisha. Te tang kane ka video mynta, khublei shibun.